Kani kadai ka All India Radio Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Kharwan lang. Kimat ki bakong san jong ka khubor menta ka step. Ha ka bayadai bat ka jingakan at hapadang ka US bat Iran ka India ka lakhot yakini ari ban kyar na kano ki maujam ki ban lam shaka jingakulmar shu. Ka sarkar pedeng ka long ka bala IT lut na kabenta ka roy ka par jong ka Assam bat ka bha ka miat kinong Assam ong UJP nada Executive President ka BJP. Bat maham u Inspector General ka BSF ha Meghalaya ban kem ya kinu ki barengkam tu ya uput klem ki kot kisla ki babyang. Ki khubor ki babnya. Ha ka biadai bat ka jingakan at hapdeng ka US bat ka Iran ka India ka lakhot yakini ki alyang mamla ban kyar na kinu ki maujam ki ban lam sha ka jingakulmar shu. Katnat ki kambari kalaong ba ka jingthnam ki jingakan at hapdeng ka US bat ka Iran kala penkendet shibun ya ka perthai baru ka wei bat kumta kalong ka bakongsan ban penthanda ya kani kalong kaman ha kani kathan. Kani ka jingakan at hapdeng kini ari kalami hadian baka US kala penyap ya u Qasem Soleimani u Commander jongka Revolutionary Guards jongka Iran. U Executive President jangka BJP UJP nada ulaong baka sarkar balalam khmat da Menteri Rang Badu Narendra Modi kalong kabala IT lon nakabenta ka roy kapar jangka jela Assam bat kumju ru nakabenta ka bha kamyat jongki nong song snong jongka hakabakran hakajingalang pa kabalalong ha Guwahati henen kasngi u nada ulaong bakito ke baladap one pet shari India namar ka jingsha pensitam beng namar ka nyam hakiri ke nakiri ke bamarjan kinyo ya ka jinglong nong song snong bapura hakari tang lengba ka Citizenship Amendment Act CAA ula ban rap shu baan amdan kinu kiriu thamai ki bala ban apply na kabenta ka jinglong nong song snong bapura lengba ka CAA namar ka tarik khaddo balabu na kabenta ban priang ki application kadai tang hado ka lai phoi tarik ubnai no pra jongsnam 8000 khat saw unada ula kanno ru baka seng Congress kaya lam bakla ki brio tang namar baka kwa yo vote naki hakaju ka por Menteri Rangba ka jela Assam usar Bananda Sonowal ulaong baka Assam kan yaisa kumka jela ki Assamese ula kenturu yaki brio ban amnget yaki khubor hamsaya namar baka sarkar BJP kan amshim yakanu karai kaban kta yaki try muluk ka All India Radio News ringkat bat ki station jongka ha Pune bat Nagpur kila rakhe ya ka World Braille Day ha ka rukam ka bakhampala da ka bapen sngap pat ba ya ka khubor bala pule dagi khana school bat ki officer ki baduna ha ka bor yoi bat ki ba matla ha kani ka sngi kerpang bala rakhe ban kan mau buram ya ka sngi kha jong u Louis Braille u nong shem ya ka rukam tho bat pule na ka benta ki tu ki baduna ka bor yoi bat ki ba matla ka Principal Director General jongka All India Radio News ka Ira Joshi kalaong baka AIR kalong kalat pathai khubor ka babaro kila ban sngap iki khubor khamtam kitu ki ba matla baduna ha ka bor yoi kalaong ru baka ni kasni kerpang ka ailat yangi ban perkhat sapang ka imlang sa lang ka bakan thop lang ya baro bat ka ba ai bantalem yaki jait bin rio na baro kilyang ka Joshi kala banjuru baka jingshna yaki program ki bala banishim benta lang da baro kadai shi benta na ka Accessible India campaign bala play da Menteri Rang Badu kari India haus nam 8000 khatsan kabalong ka jingala pat ba banyale ban kenthop bat ailat yaki to ki baduna haki dikhot met banyadan benta haki kam ki jamba pher haka imlang sa lang kaseng BJP kala penram jori ka jingsha penjot bat thambor ka ying mani ki riunget Sikh ha Pakistan ka Nankana Sahib da ka baong baki jingja ki bakum kini ki sakhi baka Citizenship Amendment Act balawanra da ka sarkar NDA kalong ka badon kambha bat baka sarkar kala le ya ka badai ban pentrekam ya kanikaan hakabekran bat kinong pathai khubor ha New Delhi henen kasni ka Minakshi Lekhi kabalong ka siang jong ka seng BJP kalaong baladon buon ki jingban ben ye ki riu ret pa bat ki jaka mani blai ba pher la kattu ka ni por menta ha Pakistan khamshwaya kani Menteri Sarkar Preng u Hardip Singh Puri ulaong ba kani ka jingle don bor ha Nankana Sahib ka pen i shai tingkren ya ka jingsha le ben ki riu ret pa ha Pakistan hakawai pat kalyang unong yalam balarang baka seng Congress u Rahul Gandhi ula penrem jur ya kani ka jingsha thambor kani ka Gurudwara ha upat ba
Ha ukur wa ling baka Twitter u Gandhi ulaong ba yakini ki ai baro la pan penjam tang da kajing iet kajing buram ba kajing sngo thu iwe pan ki nongket kam ka BJP bat Congress ki la penlong la ki jong ki jing persha hajan ka Pakistan Embassy ha New Delhi kani kadai ka All India Radio Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor Uhe jongka Border Security Force ha Meghalaya uliat hu hanin kasngi bakat kum ki khubor balayo lum ladan ki nong Bangladesh ki ba lathmu ban lei phaino shalakari daka barengkang ya uput henrei ki la shakem no ha ki sipai jongka Border Guards Bangladesh ka telong khubor ka thu ru bakani kam shimlaja halanter uput ka Meghalaya bat Bangladesh ha ka bekran lingkot ba kinong pathai khubor ha headquarter jong ka BSF ha Shillong u Inspector General ka BSF ha Meghalaya Kuldeep Saini ulaong ba kisipai ka BSF kidang yang ap pahara ya uput bat bala penlong jingyalang ru bat kirang ba snong nakapor sa kapor ban pikir ya kayat kayeng jong ki brio ki bamdai kinong India hagis nong jong ki ulam hamru ba kisipai BSF kin kem lada kilap ya kinu ki brio ki barung tu lingba uni uput klem ki kot kisla ki babyang Hakawai Pat Kalyang, u Director General Jongka Border Guards Bangladesh, u Major General Muhammad Shafinul Islam. Uliat hu baha usnam arajar khat khandai, kumbashi hajar ngut kibriu kila syakem namar ka jingwan rungtu na India sya Bangladesh. Bat baladon saus pak saupusan ngut kinong Bangladesh, kibalawan paino na India, haki arbanai baladep. Ka Mizoram, Meghalaya, Manipur bat Arunachal Pradesh kin sahab banjit nong mikmat thamai syakaying darbar Raja Sabha hausnam arajar arpau namar ba ndru pukhandai ngut nakid khot jongkani kaying darbar kin sa shong that no hauni usnam nalor kani ki don ru sautuli ki shuki ki balashu sa thali hakani kaying darbar kumta kat kum ka jingbu jingtho haka secretariat jongka Raja Sabha habakulum langbaro ki don nyau pulai tali ki seat ki bathli ki MP na kathan syate lam mingi ki ban sa shong thai no house nam arajar arpau ki long umukut mithi na Arunachal Pradesh u ke Bhamananda Singh na Manipur ikong 16 em na Meghalaya but u Ronald Sapatlaw na Mizoram ka unit jongka seng BJP ha Meghalaya kan penlong ki program bapher kum shibinta jongka jingpes ngotho pai ba halor ka Citizenship Amendment Act khnang ban yo ya ka jingkershan ki pai ba halor ka ni ka an u President jongka seng BJP ha Meghalaya u ba shibun lingdo ulethu bakane ka jingpes ngotho pai ba kan sedang nadu mentakasmi but kan ne shipos ngilenter but an penlong ki program katkum ka jingtha jongki bor ki bahalor Shu ulaong baka BJP kalapan traikam ya ka CAA nakabenta ban penklan ya ka ri bat ka jat ben riu. Uba lingdo ulayat hu baka seng kan lek sikisnong hakaleng ka jela bat kan yakren bat ya merjing mut lembat baro kinong song snong kan thop ikiriu champang hakabedai bat ka CAA. Katkum ki kai phot balayo lum lethu bahaus nem baladep laitli ki kandat kila syasiat ha Kaziranga National Park bat kani ka long ka baduna du haki shipos nem baladep u director jongkani ka park u P Sivakumar ulethu ba atli ki kandat kila syasiat ha district Golaghat katba uwei ula syasiat ha district Bishwanath ulethu shu ba amshim ladan kanu ka jingsiat kandat ha Nagaon Sonitpur bat Karbi Anglong Hakabi adai ba kani ka jingduna jong ka jingsha asiat ki kandat uni u director ula ainam ya umentri rangba ka Assam ya ka jingla jong u ban penyetre lang ya ki borpet ya kani ka park bat ban pet ya ka jingyat bet ki kam nakapor sa kapor nalor kani ula ongru badai da ka jingetre lang jong baro bat ka jingkala ha ka jingmut jong kinong siat merat kabla da ya ka jingsha asiat ki kandat unong ai khubor ka All India Radio Guwahati uyathu bakat kum ka jinglum jingkheng ha usnam arhajar khatpra don arhajar sauspa khatlai tli ki kandat ha Kaziranga National Park ha ka jingele kai cricket ka India ka nyale persha ya ka Sri Lanka ha ka India Sri Lanka T20 series arhajar arphau kani ka jingele kai baning kong jong news nam kan long ha Barsa para stadium ha Guwahati menta kasni ki jingpin kreat na kabentakan ni ka jingel akai kala biang bat police commissioner ka Guwahati Umunna Prasad Gupta ulethu pelabu ya ka jing pahara ka biang bha khna ban lai na kanu ka jingya kalmar bat katung ila poi shaka bakut jongkani ka khubor ka bla wan chapi na ka All India Radio Shillong sa shipor kata ka por prabajing inya so ka Delhi station na ka benta ka khubor ka tin Hindi ka ban bot pat ka khubor ka tin Pareng ha ka por prakhat san minute kani ga dai ka All India Radio Shillong